Council constituency, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Solanki Pariat, ba man na ki wi na ki candidate ba da tyrwa na kane ka 18 Jowai North constituency yong ka JHADC. Mynta chibet da dep file ïa ki nomination ki yong nga ha ka wi, ha ka RO yong kane ka Jowai North. Ka jingpynman ïa nga ne wow wan, wow shim bynta ha kane ka election sha ka JHADC, ba ka daw ba daw san hi, iwa i kam kiwa em ka jingtykhleh, kiwa em ka kamram na i bynta wow pynbeit pynsut, wow pynmiat pynbha, wow pynskhem katkam ka Sixth Schedule, kawa da pynkup bor i da ka riti kreh kam yong ka ri India. Dawa ki i ha kine ki sngi ki por wow ïa shim bynta ne, khnang wa kane ka bor kawa da pynkup i da ka riti kreh kam yong ka ri India, ka Sixth Schedule, u ïa ka pynkreh kam da iwa toh da iwa tne, i wow shngaiñ, i wow skhem ka jaitbru ki yong i, kawa shim ïa ka jait kynja na ka bei. Neite wow nang khlaiñ shuh shuh i hei mantre yong i khyndaw ka shyiap, kamjooh i leh ha ka khih ka kamai kawa em kam i, i toh ka jingim ki yong i. Te neite daw ne da him ha kane ka bynta wow him, wow kit wow bah ïa kane ka lyngkor. Kamwa da jooh man ha ki snem na katto la shi 14 15 snem, da em bynta ha ka wow ïa kit ïa bah, u ïarap ka liang ka liang ïa kiwa duna ki tymbuin, ki khih mala khih nongsngi, wow ïoh wow biang i ki em ha Jowai, hei ïa toh wa ka um kawa man ka jingim ki yong i, ka em tawiar yong i ka Myntdu. Da em bynta ha la kawa ka mon wa kiwa khih mala khih nongsngi wa ka sorkar, to u ïoh ki ïa i hok ïa ki. Ym kut da hei te la, iwa pynman ïa nga wow wan shen ha kane ka, ïa shim bynta ha kane ka election, to wa ïoh wa ka JHADC ki yong i, kawa wei na ka bor ka da pynkup na i bynta ka u ïada i, man ko ka klong, u klong snam, u dohnud u yong i. Neite daw iwa em kam i heini, to katkam ka Sixth Schedule, ong ka ïoh pynda, ïoh ïada ïa ka jaitbru ki yong i, ïoh to wa ïa ka kur ka jait ki yong i, kawa shim i na ka bei ha haduh ne ka sngi, sngewsih u ong, sngewsih u ïoh wa naduh u ïoh sha council i, kine ki MDC ki yong i, kiwa man 29 30 ngut, ym buh bein ki u shna tang ïa ka aiñ u tipmit, wa kamjooh la u ïada ïa ki kur ki jait ki yong i. Te kane toh ka wi na ka bor kawa shem ma, wa ong ato u him ha ka rai, u lai ïa sait, u lai ïa kalam, u lai ïa kyrsu ïa kyntu ïa waroh ki nongshong shnong yong ka Jowai North, kamjooh i leh ka Ri Jaintia ki yong i, wow ïa ryntih, wow ïa tylli, wow shim bynta ha ïa kalam, ïa u kyrchan i, na i bynta wow shngaiñ ka jaitbru ki yong i. Te kane toh ka wi na ka bynta, sa kawa ar leh ka um, kiwa em ki wah ki yong i ruh kyrkhu kyrpang i heini. Kita naduh ka Myntdu, ka Myntang, ka Kupli, neite wan ka Myngot, kine toh kiwa em ki jingim ki yong i. Kine la ïoh kam wa kine ka council ki yong i, ki MDC ki yong i, ym bein ki u tipmit u shna aiñ halor kine. Iwa ïoh bynnud wa re, wa toh wa da shah khloh ki mo, shah khloh ka shyiap, da tympra da tympdung. Te iwa tip kine ki district council ki yong i toh duh dai ïa kito ki thwai na bynta u ïoh ka poisa. Hynrei u ïada wan ïa ka thwai ïa la ngan ym em. Te sanlor iten la kawa pynman ïa nga hu ïa la ïoh liang wa nang katne. Shem wa toh wa ka ïaw ka hat i heini bun ki shong dai. Ki ïaw kiwa bun ha Jaintia, khamtam heini ha Jowai. Ka ïaw da man ka kawa hiar ha ka dai ka thied, da man ka lynga ka pisa, da man ka ka ïam i kiad i jylliew yong i khon ka ri. Ka daw heini wa ïoh wa toh wa em kita ki company, ki company kiwa wan na ki wi tawan ki bar jylla. Em wan sa ka wian kine ki jaitbru ki khlak jait, kiwa wan na Bangladesh, lyngba ka Assam, kiwa wan da psiah ki sheini. Da control ki, da peit, da pynlai ki ïa ka khih wa kamai hapoh kane ka chnong ka thaw. Nalor iten leh ïoh no toh wa i da kyrkhu ka Blai i heini, da kha i heini chirup ki mar poh khyndaw kiwa bun. Naduh mo ïong mo leh, nangta wan ki mo stem bun jait em i heini. Hynrei wa ïoh iwa kane khyndaw ka chiap mih ka jingkylli ha nga samen samen, wa halor wa kyrkhu Blai katne, i leh wa dang duna da tymbuin, i leh dang dup u man kiwa dup u khrong, dup u ïa i ha wa ki bar jylla. Kita ki witawan ki jait bru ki la jait, ïoh ki u thied ïa ka khyndaw heini, ïoh ki u pynemkam ïa kane ka mar. Ka poisa ym neh ka heini. Chem ïa toh ka poisa lai ka shabar jylla. Neiti daw kane toh ka pynbor ïa i kawa pynman i. Te na lei te leh iwa kongsan chuh chuh ha wa peit wa ïoh. Da em ka ot ka kiad ha jingsiat ka District Council kam ka Sixth Schedule. Da e bor wow ïada ïa ka jait bru ki yong i. Hynrei iwa jia katne, kine ki MDCs ki yong i da pynman wan ki pynchah pynman ki ïa ki bru ki yong i, ïa u khrong, ïa u diang ram. Kata ka jingmut heite wa kine wa kyrhai heini District Council ïoh i ki pli lyngba yong ki da pynchah ram, da dup ki u diang ram neibynta u pyndap pynkot ïa ka yung ka sem. Kane da man ka ha nga i sngewthuh man be-aiñ ka jingmut. Te ïa ini waroh wa teng sa ruh lada ym ïa shim bynta i kiwa stad, i kiwa em ka jingkitkhlieh, i kiwa em kam ram, wa ïoh ma ha kine ki snem ka daw wan, boi sa ka jait bru yong i daw duk u diang ram, daw duk u chah ram.